Ginong tre kachispa pra hapo kachatri Emergency Management and Research Institution Workers Union kilak penpau ya kejong snel tenar yak sorkar habu ya de berkejong penjelan ya ke kontrak bat ke GVK EMRI. Ka Presiden jong ka M. Riwu ka kong Microlinas Imli kala itu baka kontrak bot ke GVK EMRI kala kot hakalai pau terik uleber ar hajar ar puar. Tende ke sorkar jela kala penjelan salai bni kabla kut no nin kasngai kalai pau terik ujeliu. Kila itu bu ke sorkar nan bulong meni kisngapkan bu kidang penjelan ya kene ka company salai bni pun pencat ya kene ka cispa pra. La liang ka kongs imli kala ong bu ke union ka kwa bu ke sorkar jela kan cimtai no dala jong ya cispa pra bot pencat ya ka nan katenat jong ke sorkar. Bahayang bahasa jungi bagi call kim yo ekani ke service. So kum ki patba rong yang hang ni bengin kran sepang kata. Ti hakani ke puan ngaku aban ong ruba ka company kat ni long menhakani hakatu ka kani ka meeting ka bengi wan yeshong bat ni ya kran bat hi Sir James ma bat i health minister jungi i ai ka positive answer hi halor jungi. Yang ba kamni le lada kawan makana da kanu company nang ni sya khamat dia nama beli ni pensyai bengi orang baik so lamang ila de face dia kata pun sien ka sorkar ka takti ngi ki orang baik bakini kim de ki brio jongi ha ka pelong ngi ba ngilong yang tepai orang nang ni sya khamat ngi nyatrik lang wat tiang hale se ka wan da ka company ka le bhai ngi ka bhai ngi ai kum tahi yang dadi bayu makanaru it doesn't mean ba barokhat kan long kum kan ka GVK ban face ka harassment tamba ki workers kinum ki she she ru chulet le ka duty jong phi kata ka di ka jing utang ba nakalyang jong jongi padingi ku abaka sorkar ka di ban kamde ken bakan le shile kum ni ka penlong ka pensat yang ni namar balai hadu mentangi i baka kan pat le te mental ade biang so shitari ujun sakat no ken kindang extend so macam sedang ki ang extend shi snam nam ta covid ngila su tho hadin pada ki extend biang hadan lai panai ngila su tho ngila ya sha ngila up te nalo kata ngi ong ba menhakani ke eka pelong ngi sange no ka jingya ki ke jongi ki ang bangi lapan ki la ay kata ka additional fund yang ni te fine ta hadin ka turuk kat kum ka jing pan jongi ling ngim dei hira kata kat kum kata ka minimum wage baki ay yang ni ngim kwa hira ka to ka minimum wage tang bangi ong to judge ba kadang don kan ni company ka sorkar ka bound ki ang ba we are bound by the policy of this company la fi bound by the policy of this company ting ngi pading yang to fine ngi understand dia kata sorkar jungi namangi dei nang ni na state ngi kwa ba ka sorkar jungi amlong kadi ban suthu no kan nang ni syakmat kam dei kin bakan le kum tama kidi ban le no da ka jing di ban train no da ka jing start ken haba kadi ka pisah jongki kadi ka pisah jong ka state jungi te balikin kin ai lat ya ki we ki ban abar kin wan kinyan yang kinyan ya ki brio lagi hi ka brio jong lo ki brio napo kayu jongi hi kinyan lalu kata ka pisah ka de jongki kadi jong ka state ka jongi so ya kata hi nga syukur pat ka sorkar at least kan le no something kam dei bakan shu sabjar bakan shu kanong gum do hakawi kalian dong don't make a fool of us kan ban penlong an nai ngi penlong an noi ngi pen clarify pen you ka ego pile pen ingi da kata ka action dei tang verbally kan verbally ka bang yakran ngilong syai yang okay ngila so hun ni kata kami ting tang ba ya ka ka bangi kwa ban in action ndai tang ha ka tien ba pikran kan te mentangi ke pak tang kata hi nakaliang jungi ngim dan ladi lada kimla bakin ran te nakaliang jungi te ka demand jungi kolong be kata ba ka sorkar hi lada ka fund hi 100% dak daladi ngi kwa ba ka sorkar kan penyat hi daladi kan at least pelong kum ni kan lada kan ni kan 108 ka hab ka medical ka police bat ka fire ti ka medical ni ka police ka fire ka day ka under government you ti balai ka ni ka medical route yang na ba ka ni ka lada ka sorkar ka shim kan flop bet kan launch kan ka emergency ki ong kumta ti bat ngi ai kata ka you lada ki bu yang ngi ha ka tu ka department ka ba ka police bat ka fire department ka don ti kandan da ka rules and regulation ki do's and don'ts kan namta ki nong tray kan knam ki nong tray ki nom le klumar kan ya kata ngi kwa ti or else la da ka sorkar kam yu ka di ban form da ka no society ka ba ka sorkar hi kan ran kan yu opet halor kan nom dei shu bakat ong ba kini kim dei ki brio ki jongi tang kata hi nga kwa ban pensyai ya ki pat ba sa ai da ka jing thor shu ka sorkar ke ka ba ki kin le ka senjam namar ka jing yakran bat ka jing le te kam ya hap hi te ka ba ki ong te halet se yo ki dang le hidang ya in the process rungem tep e kata tamang isuong e kata hipat de wat penbitar kan yengi wat pen dom kan yengi ke e ka ba yu yo ngi poi pat syaka bam long pat ka ban yu kan efek biang kan ta biang hi pat ba pa de kan pelong ta kan
Namar kidan ki ba katkum ka jingtep jungite ngatharai tep ki la yo halasi ki yang ba kinsa tap tenda menta. Ti kalingo kalong ba balik ke pelong iki bikin extend kini lai benai. Tharai ngi ong kilale hatu ka lai benai kan. Tambah menta pada kata ka lai benai keladap ki kamle se all these days. Long kata nga jing kili ayu kan ni kilai benai ka jing extend jung ki balik ke pelong iki bakin iu biang mentala da ki extend biang ada lai benai til along kumba. Pen kali ngi ong kalau along kumba. Kini ka extension jung ni ka service ni ka along nadu benai nadu usne ma jar kat kendai. Ajar kat kendai ka por buan corona nadu tu por bunyi ki ajar kat pra. Te ajar kat kendai ajar alpo ngandong usdang usne ajar alpo buan corona. Tendu ko tu por hi nadu ni bahek hi por beding idang bat kumu health minister nadu tu por hi la extend nya kan tang ta jung covid hisnem hadin ka wan biang kani covid arja alkuwe biang tu extend biang ta sementara ka extend sakani badang sedap lai banai ba extend daga portfolio jung i sa James pada di extend ya kani salai banai ta ham mentah ka ju hi ka portfolio bejung badang bat hi ba James i extend biang mentah salai banai kata ka benkut biang hadu September kan si mentang isu hoi mentang kala tangga extension kala long hadu sausin kai ke extension ti mentang palong ga ni perkhat ken ba hatoi kini ka service ka bangi trai sa daga extension ne ni trai bangin long baki full fledged government ne haknu ka kategori ki bu engi kan namar bingi de busuthu ba pai ba ru de bunyo bi ka jimunto jeng ni ka service ndai bangi ong chuan trai kum tu sutrai bunyo tulop sutrai bandep rukum em lengi di busuthu ba ya ki pai ba ru ki de bunyo ya kajing sekali hok jong ni ka service limba jong ni ka 108 number